O Presiden ka United Democratic Party UDP o Badairo o Menteri Bat Thamai hak kenhun Menteri uba Medba Langdo o lepersang ban wengno yaki kubor hamsaya kibalaptei ba kadon ka jingi khlat hak parti khamtam bat u Menteri balamino nakakam uba Polongdo uba Polongdo bat uwaipat unong tawain ka UDP uba Kermensela kilahab ban ailat hak jing penkelai yak kenhun Menteri hanin kesngi sya uba Medba bat uba lakmen remboi uba pol ulajit ban kentaj ban omsim benta ha kejing penbam smai yaki Menteri Thamai ha Raj Bhawan ha kacaka kata ulajit ban penlot yaki kenta bakat du jong ha kakam ha bakren sya kinong thok kubor uba pol ulong ba ulus new lengo ba ulahab ban ino ya kacaka chong Menteri jong bat layoi ba kadai kejing sya penpai din simet hanin kesngi uba Medba ulayatu ha kilat pathai kubor ba karai lang kalong hapok ke UDP nak benta ki arngut ki Menteri Basong bakin aino ya kacuki nak benta uba Medba bat uba rembui haba pensai ya ke komtrekam uba Medba ulong ba ya ki jingkela kentup ya ke jing penkala ya ki kam hapdeng jong bat uba rembui lale da ke jing kercan jong barok kinong sim benta ha ke parti man uwai po uwai UMLE bat nong yelam ulalong si benta jong ke jing kren ula banjur da ka bakentaj ya ke jing ajumut ba ya ke jing penkala la penjari siliang ula banjur ba ka UDP kadang ye teli da ka bakdeu ba barok khat arngut ki MLA kidang yai pteng ban yang teli kat ba ka jing ye pher jumut kadai bandon ha kanu ka seng san pathai ula ong ba kum kini ki jing kren dai ban yo i ba kilong ki batai bat ki batmu bat penklan ya ka seng om ban penmi ya ka jing ye pher jumut habakali hatu ki Menteri ki ba mino ki sneu hun ne em ya ka jing mi uhe ka UDP ula penpau ya ka jing sneu skem ba kito ki basakta kiladon benta ha ka jing Menteri kam bat ki sneu hun ya ka rai balasim halor ka jing keno ba ka jing penkelakam ka don jing yadai bat ka jing la ni ka jing Trekam umet ba ula kentaj jori ka ni nda ka baong ba kum kini ki jing ye kren Kim Ju Jia Satya kat kum ka jing ong jong ban penyadai ya ka jing lekai bat ka jing lekai kan penmi tang ye ka jing ye kren ki bom don kam